Kajor 40. U Phul 50. Sohsaw 30. Ba kham rit tang 20. और चाहिए तो हम लेके निकाल। Kerala 40. Katno? 120 di, kili satai satai ma phi, sini tang 100 di. Oh, satai satai 120, sani sani tang 100. Sini sini tang 100. Okay. Kham duna sani sani mo? Duna ni ar. 30 shi kilo, sini tu. Kham bit dor 30 shi kilo. Don kiba kham rem, don kiba kham duna. Hayo tum la leh ra. Une u baingon katno pat ai? 40 shi kilo. Shim na une shi kilo mo. Pia katno u bhindi? Katno? कितना दू भैया? कितना? 50. 50 shi kilo. कितना देगा भैया बैगन? Ui no. Sohpro. Ba smobi. Sohpro ba smobi. Smobi kum jasulia. Jum la. 130, 140, 170. Kata apa? Abiang lut. Katno presbin? Ha? Presbin kharab. Oh. Lokal ni. Presbin itu. Kang, kang. Tu pathaw. Oh, tu katno dos? Oh, tu law. Ha? 30 rupiah kilo. 30 rupiah kilo. 30 shi kilo. Half kg. 1 kg. Half kg ni, 1 kilo. Oh, la ïa bakla. Oh, hana tu dun ra ka plastik tu pathaw biang. Pathaw biang. La biang la tam. 1 kg, 1 kg. Oh, khapngiah, ayo. Khapngiah, la sakut, la sakut, la sakut. Katno bhindi? Kham jynjar. आना next time, तेरे को डाला। Woi, pat. 50 cauliflower. Which one itu? Oh, broccoli, sorry, ha? Oh, broccoli Khasi. Broccoli Khasi, 50 shi kilo. Motor pat ko? Motor 70. 70 shi kilo motor. Thied bun ruh sap ei. Bret kai. Katno salad shi kilo? Salad katno shi kilo? 60. Shiteng la biang. Ai, shiteng. Ai, kham rit, kham rit mo. Shiteng. Katno jhumur doh kong? Jum. Ha? Katno jhumur doh? 40 50. Rem dei. Shim ra. San long, san tilim long sira. Dhania katno? Dhania katno kong stok? 40 shi khum. Pynai shi khum. Pynai shi khum. Ai la ka ai kong tu jhumur doh. Wir la. Kong pyntip te plastik jhumur doh sa katno? 40. Katno pudina ba? Ha? Ar khum 30. Oke, terima kasih. La shit hi puk. Te mynta la dep. Thied jur thied jap la dep. Ïoh ka hat khyndiat hangne na ka jaka ba ïoh die lang ba die jur. Mynta ngin ïaid noh pat shawei. Okay. Jingkhapngiah. Ki lain jur ngi la dep. Sa sa. Da kiwei ki lain pat. Ka jingkhia. Ba la khia ba. Beit. Khia. Thied ïa u biang rynsun. Kane rynsun. Kitna rynsun 1 kilo? 1 kg kitna? 300. Oh, utu chuta wala? Ha? Chuta wala? छोटा वाला 800 को। To 800 ko. Shu mano? Shiteng na 1 kilo. 100 tak kan? Okay. Driver dei ba hing chuki. Teng bana jet parangkar. Ha? If you wanted to have Ap kain ïa dang peit da kiwei te. Ih, hala te le. Hala te le bang thik kumba don jingduna briew ni. Ni 150 kilo, ni 100 kilo. Te 100. Ah, 100. Une? 150. Duna sha une. Bejrong. Ni ba dei 180 ba la shu ai 150. Ah, ai tu kilo. Kana? Kilo 150. Best ni tu ba. Oh, balen sha Khasi ym don na? Ym don shuh ka tong tu. Kilo ah. Oi, ah. Nu pomegranate kano shi kilo? Pomegranate 80. 80. Dam dei. Sa apple pat ka? Apple 50. 50. Ini 200 ngan 250. Terus jong ko balen sha Khasi. Pomegranate ngan ai ar. Ni balen sha dkhar eh. Ai bi 250. Ai apple shi kilo. Apple katno? Apple kan 50. 50. Ba thiang ai ni. Babas. Abiang sa ta. Ai 230 shi. Ai duni ne 200. Okay. Tu kano? 200. Tu ai ni sim na duni. Oh, thiang duni ruh. Jit. Ai shi kilo. Aram majit. Majit hi ni. Suang ai baba la i pan ai yen baba. Suang hi. Ong baba, senang ai nong di baba. Badi tu. Sikap lom tam ba. Ala apa sogri bala sha watermelon ai na 100 kilo na. Watermelon kano? Watermelon 50 kilo. Ai 50 kilo. Ai 40. Ai 40. Abiang sha phi khia eh. Khia pala. Em. Te dong igi adi 40. Phi ïoh hap madan tu. Yo. Aduh ni. Kumno tip ba best kong? Ha? Kumno tip ba best sound ni? Tang sita la sngewthuh ma. Ni ai bit 100 tyngka shi. 2 kilo shiteng la tam. Jala long kane. Mene. Uti ar. Ar uti. 450, 350, ba lang 450. 450. Toh, biang. Khia pat. Thait ka rah, ba la khia eh. Ha, ka dei song ba. Di tong kan bai ti kan. La di la. Toh, khublei, khublei kong ma. Oi, mum. Kumne. Adep. Ka ïoh ka hat. Adep thied, thied. Di phai nam ta. La poi.